Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila ban lej puli da ka education loan. Pila urban chukol hau number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio laisan an riway khandai pra. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit bha benar kam daka Oswell su hila banyo na barok kidukan UMLA ka North Long constituency uba Adalbert nongrum haka arp khandai trik julio arja apulai ulapha dak jingtho sa menteri ka kot ka khya sarkar jilla ka Dr. Amprin Lingdo ban panjing binchai haka beidei bak jingyo duna sapa palat jong ginong tre sarkar ki baret kardan ki barang syakri haka kam bat ki bala song thaj na Central Government Health Scheme Wat hadin bala menjur daga Directorate of Health Services MI ban bay ki jinglu jingsap haka bay day bak jingsio bay sumar hagi hospital haka ni ki jingtho uba Adalbert nongrom luong bak sarkar lingba ka expert committee kala pediang ban ai jingmentoy ya ka Central Government Health Scheme tang syaki officer ki bahek gerdan mat kani kalong kum ki jingle silang khmat ye ki nong trei ki baret gerdan haka bay day bak ni uba Adalbert ulakun tu ya sarkar ban penduk pendam si sendon ya ka CGHS Kenang ban omon ra ya jinge pher hapring syakri sarkar ki badet kerdan bar ki officer ki babat ya ki kerdan ki bahe halor kani ki issue ngada ban ra po ka house jong last budget session bang na pun sngo bat ngala keling apan jing shai ni minister beton borong jong ka hel badi yong ru bakadon kata ka disparity kata jong unfair ti balik kadon ka on ka jong unfair hapring kita ki bahe kita ki nong trai sarkar bat ki barit apa ka jing pang kalong kumju kalau aja pher no malah henry pupun sing kalong kumju ti henry Halo kan iga jengbu jong kan iga new government rate lembaga Central Government Health Scheme CGHS. Kalau kata perat ia kini ki general employee jong government employee but kini pensioners. Namar ba kalau long burden perat kalau kia perat nak bantai jong ki. Namar kejerap nak yang sarkar kalau tangkin dia. Jadi orang ini nomor dem ban kali yang jong kini ki general employees jong government lingkar ki petitioner keladap ban pa ia kata ke jinglong ya kejing siam ko joki kejing ya syago government mata lai penai saunai hindi sap charger but ka assurances la yo ru na ka ini minister belum borom bi omen sapek dengan it scam mata lai penai saunai kamdon ki no action has been taken from the government jadi lor tanong rim ngab gade kapra chunga ban budget kum MLA mde taman shura po house jadi lor kani ngayo khubor ba lembaga kata ka expert committee lembaga government bakila recommend ya ka ban consider ya ka riat tang ya teki high up ka bangut ayu kani natada ko dem ka disparity kalong unfair ban nga kerpat ban kentu ye minister borom bin subha ban pet na mardor kani khana ba kanum dan ka jikta pangin hapan songu ya kita ki employee ki ba ki bala song thai ju ba barang trei ban ai ya kata ka bainong ka balong market ju mde bandon kata ka ji appear hapring di bahya bar ki barit tengit ka manik city ka ba ngan pha mata kumalaikan be Madam Amprin idan shabar ti ngangit scam in shimkhia la ka jong ka kamram